ka janmit ka bakman pi baro mentagin poy ka item ka bayde baka demand for grant. Now I request Deputy CM to move grant number 1. Mr. Chairman, sir, on the recommendation of the Chief Executive Member, I beg to move that a sum not exceeding 26 crore 80 lakhs 92,910 under grant number 1 be granted to the Deputy CM to defray the charges which will come into course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the Head General Administration Department. Motion move is that the sum of not exceeding 26 crore 80 lakh 92,910 on the grant number 1 be granted to the CM to defray the charges which will come in course of payment during the period ending 31st March 2020 for the administration of the Head General Administration Department. The motion is now placed before the House. There are 8 court motions to be moved by Mr. Elbla, Mr. C. Marangar, Mr. B. Rani, Mr. G. Walang, Mr. B. Pongrup, Mr. F. J. Lakadong, Mrs. G. M. Kharpuri, and Mr. R. V. Lingdo, MDCs. So one of you may please move your court motions. Mr. Chairman, Madam Buram. Sir, kami ada kani motion minta. Kami ada baka General Administration Department. Kani subject jangan minta. Kadon benta bat ka ilaka. Te kidon kisnong. Ya. Okay. Continue. Kadon ka situation ka baja hakasnong seisit. Kaba kumu MDC jong kate constituency kupa bantip ba kapaw grade Pimut ban discuss jat sir just move suai court motion. Namun pimut ban I beg not to move. To move suatu court motion. sorry Mr. Chairman, sir, I beg to move that the total provision of 26 crore 80 lakhs 92,910 under grant number 1 General Administration Department be reduced to ₹1, that is the total amount of the whole grant do stand reduced to ₹1, to raise a discussion on the policy of the Executive Committee and the working of the department. Can I start the discussion, sir? I'm there. The court motion is now placed before the House. The member will please initiate the discussion. Thank you, Chairman. Abai day baka discussion ngashkwa ban raha ka House ba kidon kijingja ki ba lakta ya katukasnong seisit kabaka jing ring boarding jong kapaw grade hakatukasnong kalayak lingba kibun kilong yeng long sem hatukasnong but naki cloud ki betap jong hatukasnong but hakanika po bangaya pengkre election la tungku ya kan ni tabanga lap baklami bon kijeng kelumar namar bakasnong hang tu kibri nong song snong hang turu kimtip kiwan na ai kimi na ai katu kajing tan boarding jengki bad bai kali bad kasnong ru kamtip bad ka kinong song snong ru kimtip bad bon ni kisong nong song snong hang tu ki persya ya kajing ring boarding jengki namar kidon kajing tiang kajing ma kajing smit te ngeskwa banan tip hanu karukom ba kitu ki power grade ki yo ban kothoti na ai ban ring itu ki boarding ling ba ti kisnong but menu ba ai NOC ai itu boleh Mr. Chairman, sir, baru ayang ni ban
kerja dia ka commission baura di move di ba Fanten jira kadong I member berum na pola imkra malki lemkra tingaru aron bang dia badi ni ka grand number 1 kabadi ka general administrative department namar ha pai ki bai kran chpang kadi ka department ka ba pon dia kawai naki subject beri juga ilaka hoi lai imne ya ka jubab chongi deputy CM itu ki acting CM acting chief te hani por nga sokhia ba bang I dia dak don hadu khatsan teliki himang dan po ka ki jipria juga acting CM acting chief te namar ga jindon juni ki acting chief acting CM jo ki hima pher acting sedar ter kapelong ya ki hima ban senjor senya kadar marba kapelong ro ki nei ki bridge ga hima ban ya ki namar ki kwa ban ki angnot ban yo no senya ba pura te hoi ki mong mane deputy CM re in charge leka jo finance ila ka assuran ba perkloy no tika kiti ba lak no in perkloy no kham tam gidan tu ki hima ki blade ban penbiang ini ki abu tasles ki jongki teknian abang apa ini ka budget belapit na ni bak ni ki head ngai ba ni ka career ka ba dangsa ka jongki nong trei bar ka jingsiu ayak tro bo jongki tia ba pe ya ni ka snam bladem kapoi tamba like road sitting tenrei mentapan kakiu hadu kani hadu san road sitting tiga balai ka likiu hadu kani bat ngadang motor ba ka banon kisnam kadang kamduna tenrei kakiu hadu kani ko apanyo ka jisai na leng ka nalengi deputy CM de in charge ka finance ti susu kenya apa kapet ani ka don ka jingsiu ba ladon ni post driver bar kumbakalong ka council na jitip jaga kamden kalisu te hendrei dang pau kini ki driver hatu kini driver ki penur kam hanu kom bat ke ka kam chuki number ba ki ka council kamden chula ki jongki kali te ba phai ki we ki benta masa cemelsa ngasuban perpau ni por ba kumbakalong ini ke kani ka department ka don ka kibun ba ki benta ba lesi la brong ba khamtam ni badai ka kibuan ki badai jing hot na ka jing le stom ke isi la penbiang ni ka budget ka waru biang bat ka basi long ba ni so khia long ba ho ni ba ki staff ki evla kiu ka jisi mo dalong bala ar ka lenga ho lenga ni ka administration ki staff ki officer lenga kiu ka jisi ri ikwa ba lang nu ho ko bang ba ilai krani CM mo bat ka kiu ka jisi ji member te mata don ka kumba pami bagaron kanika model ko fondong te community ang nuk isin mar bagin yahap lang kumba akat mo jiya juga por namar kumba ka long kini ki hot ni long ki MGC inde ni don ka jikli ki ba kum ki amali hi mar ki konsi kim dai mar ki pat ba apa don kam kinut ki program ki kim jukut mau ti ki amali ni ki mau ki MGC ba ka on lapoi tu program jogi jing terwa jing pau ji ka long kaju ma prawi mali te kumtangi kum ki member lesi phiru ki parambar phiamat ni ka ki banta tinga so pari pa ba larong ba la ban thau la nu ban kham ka tiang le jise ki member jong ki ye te tai long ji pa jangan bar ba hot ki bon ki commission ni por ki parambar chimata ti ai ti ni chimat ile al ko kne ta ba ni ka budget discussion tang ni ki mo ndet like play ya film channel sa
Mr. Chairman, sir. Ai kublei ka ba epi ka bang yo kani ka ladro ka bang ni shimbenta kani ka cut motion habe dei bat ka grant number 1 te nakaliang ka jongaro ka tu kani hinga kwa ban shu peni ba bat nga kwa jing penchai na ka isi mo hangni habang ai hangni ka don hakani ka subhead B financial advisor consultant planning boards members kani lamang hadu shi crore ti nga ko abantip ba ki kita ki financial advisor ki consultant ki mo planning boards te kawai ru hangni ba phai pat shakani ka jongka ilaka administration pat hangni kani ka subhead E ha ka sla ka ba khadar lamang tang ya ka nabenta ka election hnrei yakani ka 18 share pan kamshai ti nga ko aru bantip ken kadno dei ba nginyo na kanika 18 share nakihima ki laka namarba kay kabangi ai council ru kalong kabaduna baki ai ka council kalong kabaduna ru kata-kata ti nga ko ba ka isi long kanshai hangni namar kamshai kampaw hangni ba ka ngiyo kanoy kata ka 18 share na kinikihima ki lakas besibon. Mr. Chairman, sir, ngarung ngayeng ban kershan ya cut motion ya ka grant number 1 belawan ra da MDC beton burom na po laidum kra FJ lakadong. Tengarung kershan ini cut motion namar ban sngo kani ka general administration kadon kani ka ilaka tenga sngo kadai ka wei na ki benta ki bang hap sim khiab ha te kat to kat ni ki point nga kwa banwan ra hang ka long ba kumulai keren mene kalong ba ngila buon than ki acting lani ngila banong ki aktor haki hima jungi ngimdon shu da ki sim ki slingdo ki sordar ki wadadar ki bapura ngila don da ki aktor tengah trai ladai ka por bangin bu no da ki sim da ki lingdo da ki sordar da ki wadadar jakaban don da ki aktor namar ba ki aktor lesi ka suncar kadar ka nombiang gidon kam da ki bayu tengah sko kata ka dei kawai ka benta ka ba kerpang ka ba ngakwa ba i deputy CM in chim te ba ngapait hang ne pat ngalas ngo sun ai deputy CM ba ki cut motion barok hoit I have reply deputy CM te le se berang thamai than in padon confidence ya ki yem ne kumno ne te to e mo na tharai ngai dang apait pat ki em bobun ha ba ki jubab ngasngau te ki byang ha den rei hang ne pat ila shimbe I deputy CM ban shim ya kalangkor ban jubab ya ki kat motion tengah trai tip yo I klam thia ki ne ki simit armet ngam tip sho to Malaysia badang samla compare tan man ko mangi bala he karta te la jenjar ne phoi to compare dengan page bar khoi boro khatsan teliki gran akat no teliki gran kidon kendai dengan try deputy CM upli da do thia do dam to compare le se la da ma I la ban sim kalangkor jung ki wei compare te to ngasukwa ban wanra ka to kat ne ki mat ba ka isi kan perkhat ka wei ka bangalap Mr. Chairman sir kalong ba ki don ki snong ki thau hapo ka jing pe ka dis council ka bada ki postnam kampanlong dor bar snong shu te da piong balai bampat la ban submit account so bata kita kisnong ke budget imat day de ki pau crore de ki spa crore de hendai bon kisnong ki ba ki fan ki poitang de ki pau hajar tang da ki khendet lak te kita ki daw ki ai ka mot ka pani hang ne ba ki mut ban pentolot ya kata ka sinchar khadar ne ka bor upai ba tengah kerpat ya ka ne ke isi ba ngatrai lengba ki sim ki lengdo ki sordar ki wadadar ban kali ki ba kum kino kisnong ki ba klempat long kelempat penlong dorbar shnong kat kum kata ka sanat balai ki don ki sanat ki bong hapo shisnem arsnem laisnem kat badai
ki baklem pat long dor bar shnong namar Mr. Chairman sir pitip khambun sien ha ki shnong ki thau jongi ki brio ki ba khamdon ki influence ki ba khamlong influential la po shnong teng ki de ki contractor teng ki de ki ne ki wholesale dealer ki belong rang ba shnong tu rang ba shnong occupy ba kim not ban yai persya ya rang ba shnong mar waikam contract kilong nong bela badu mau de contractor te ban re se kini la shabekam lane teng bopli ki de ki boduk besuk ki hable shim khau ma teng kini ki khau ki keba ki bigio na PDS system kat ki bom padon pisa kinang simram simsya te kilong at the mercy jong kito ki brio ki bodon influence poshnong tengas ngo kade ka kamram jong ni ka council ban penbet ya kita ba ban pet balada ka sanat kade shisnem hapo shisnem de bandon ka dor barshnong lada de arsnem naisnem kat badai kat kumba ai ka sanat tengas ngo ini iwi benta banginam pentelot ya sensar khadar hakishnong ki thau jongi te sakawai ke ba lakta jengmut yang Mr. Chairman sir kalong ba teng kane ka jingpan kalang jack ngan chu ai nuk sa ye phi hang tai ha po mlem jungi kamdan kata ka jack kurwar sadok nga chu ai iwei na ki nuksa tengas ngo la da don kino ki jack